kendiat kensot ngadon ijing pensai bat ngadon ijing pensau tu habi dei bat kejing persang jong kikatu kat ni kibriu napo kahima ka jongi ban yalam bakla yu pajba tang yu pajba kun hajar jong kahima nri yu pajba jong kari berkejat periu nyop trep jongi ajing sang ala dei ban sngap te nri unong yalam ngasau ba ngam nom sim ya kani kum kejing kentho nri ngasim ya kani kum kejing hikai yaki nganom sim ya kani kum kejing kentho nri ngasim ya kani kum kejing hikai yaki namar ngayu ya ketu kejing lek jongki ya tu sngi hawai kadon ke sibun ke jing bakla ke jongki ka wei ka long ke jing long illiterate ke jongki ke jing bom tip jongki ya ka akarus jong ka hima namar ba aki rules jong ka hima la dep keren shai ba banjit ban wengs im dei da ki klik shenrang khat prasnem ki balong kita ki genuine son and soil of himalangrin bamut kidai ki kun ki hajar jong himalangrin ki bala kenjo ya karta ka bakat prasnem ki kenthai kim don benta ha ka banjit pat bang wengs im ya tu ski bun ki long kemi dan ni ki kenthai bapoi ka tu jaka ki shenrang le singila banong san phongut te nang ta shushu ka jing long illiterate jongki ki jing bom tip jongki ka an ka long ba phi ka ak jong ka himalangrin adap keren shai ba banjit ba wengs im ki wei ki jaj benriu la dai makna ki shenrang bat ki bala kenjo makna ka kerta kat prasnem ru kimla ban sim kimla ban sim benta bat dai tang kata wat ki kun sipia ngakwa ban pensai hangnya ki kun sipia ngathai pi so thu kamut ayu ki kun sipia ka bumut ki kmi ki pa ki bad dai khle lang ki wei ki jaj benriu kamut la da ka kenthai nong lang rin bat ukpa udai udkhar itu ki kun kimla shu bani sim benta ha ka jit sim ka beauty of himalang rin kata ha ka akarus best pelat kinong design ya kani ka constitution jong himalang rin kidayu i jingai kim sha ya ki pomdei ki kun ki hajar jong himalang rin bat ru ya ki kun sipia kimla bani sim benta ha ka jingjit sim ting yu i luk liak ha ka tu sngi ba kidon kidur ki bomdei tang ba kimdei ki nong lang rin ri kimdei hiru napo kajat ngil ko chungi to shushu nang ta kadon ru ka akarus ba ki so himala ni ki bomdei kun hajar jong himala rin hawat ki dei ki prado persnam ki la ban syong ban sa ki la ban trei ban kata apo ka it ka hima ka jongi apo ka dong ka than ka jongi kila bani sim menta ban long rang ba snong ban yuru la kila long nong lang rin paka den rei haba kim pat long kim la ban sim menta ka kamarang ba snong la ni ha comes in te tu sngi ne yu shu ban nang batai nga thrai beling nga kren ka ta phila so thu hi ta te shushu nga kren hang ne nga ong e phi ba dei ba nga kan tho rei nga sim ba ka ni ka dei ka jing hikai ka dei ka awareness nam ta jong ki